Kajing thap vote haki santali ki constituency jang ka Thamri Bhoi district kala longa ba shongshit bar ka bayat bej kat kum ka khubor bala yolum tar hado ba thoi kani ka khubor ha ka bala yo jing khen malum mala ba ka jing poi jang ki nong thap vote Hari Bhoi district kala kot chaka new pulai point iwe pra percent hinre ka jing khen ka nang yat shu shu na kaliang ki katu ka ningut ki kirtong ha ka jekran ki nong thok khubor kilapan pau ka jing kemen ba kilapan dep ya ka jing thap vote bar kila ai khublai ru ki pat ba ki blami ban penan ka mel ka hong ban let thap ki vote ki ko dor jong ki kilapan pau ru ba ki don ka jing kemen ban poi ka thong jong ka jing job Aku banung kong ngapan pau jing sungu ya boleh try kendra ubalaya lam yang ilang barok bangilong kumne ko bangilong bat kum u emily uba ki pat ba kila penjob yang ngana du senam arja khatra ngangit scam bahagane ka kentiru ki pat ba ki bodon burom jong ka nongpo konusi barok kawi ken ai biang ka jing kesan yang ngagane ka kenti na go benta banginio ban beteng ya ki jing syakri agane ka konsumsi haga Thamri Bhoi ban haga jelahi barok kawi ngadon ka jing kermen ka ba scam aga ba ki jing syakri ki bang ila persang ban syakri haki sansnem ki balalej ki pat ba kin don ka komperkhat aga ba kin ailat biang yanga naga benta bangan nikmat ya ka khandai nongpo legislative assembly constituency but ngangit scam bagi pat ba kin ai ka jing kersan ya ka parti UDP ka bangang nikmat agane ka snem bat ru kum u syakri bala persang ban syakri ya ki kam ke befer ban pentikna bagi kam aga bedei bat ka kot ka pule ka puthi umbam umdi ki lenti ki singkin nang ta ki isu ka bedei bat ki nongrep ki jungi ka isu ka bedei bat ka lat yo kam yo jam jungi khun samla ki scam bagi jing persang ki bangin la ban budin nang ne sakmat pada gajing kersan jungi pat ba jong nong po konsumsi aga ne kesingi ngila ban poi so thong jong gajing job mantag sing ala pendap ya ka jing thabut bat ngai khublei ya borok ginong kersan ki bala kersan be janga man hadu mantag singi ba kermen ru ba kane ka election ba mantag kan nonra ka jing kala na mantag sing si jungi hiba ko ya ginong kersan junga to lese mentamo mantag ka si kadiga si ba thabut kermen ba ya scam haga nongrim jungpi bat ngin poi be sakathong kermen ka jing ya trelang jungpi bat ka jing trelang jungpi bat ka jing scam jungpi ka nongrim ngin poi be sakathong bat haga atarik ngin yo be ka jing jok bodon burom na sukmen nilade ban penpau ba ya ada ban pendap ka hok nilade ka bangadon kumu nong thabut te nakle jonga ku candidate haga jokopor candidate jong ka National People's Party naka ten jirang constituency pan pau ya ka jing blai ki pajba baro bat pangi ba ki pajba he haga constituency ka jungi kilei ki kam ke ba ngi ngila dap tre hagini sansnam bat baro himinin ke ai ka support ba biang ba kilai funut baro ba hagini ka sngihi baro ke na jing kersan ya ka National People's Party bangai ba kalenti ka clear banam ta ka jungi bat bangin yo ki jing job program buram haka atrik sai ki pajba kinang don ka jing sania namar hakini ki sistem ki balaya ngatrai ila pusang bele bah ya kedong ka tani moh lalong ma pusang kat bala bat ibut jibor moh badon halade baki nong kesan baki pajba ki balaya sania ngatrai ngila ya pusang kedong ka tani ngatrai ka ka jubab kan sa wan hak afterik ma nganget baki sasisen kinang sania ta ka jing kai jing gai nak leng jonga